Khasi Students Union KSU kejanmir ke kendai tarik uyayong arajar penriau. Kalau wan poi madan malki pan ai ke jingkersan yo ba HB Nonglang, Chairman ke Green Tech Foundation GTF belasdang ya ke jingeki song syak tangan ka waklembu por hakate ke caka. Nakaliang ke union lawan bami khmat dau ba Lombok Star World marngar Presiden rangba aringkat ke jingesan lang kidekhot keseng. Habakran kilat patai kubor ubak Lombok Star World uloong. Bebarok kikwa ia kejingkio ke yok kekot. Hendai kamde pat penpenjat ia kami mariang. Uloong baka jingwan juki company ki panabar kam penmentoi ia kejela pat ki kun samla kababun na pedeng kio ia kekam keberit beria. Lalor kata uloong ru baka jingkran menteri rang bak kejela kalong kebomlak bansutu umut kumno dak kedau ban snai ki hotel ki spa ki ten dani ki petang sipor kalong kebom yahap setia. Ringa suong takani gawai ini kidian ar benta ki ke habang ye kren phang ka jingkiu jong ka jala bergawai bat kham tam ka jing aikam ajam ki khun samla hai benta ba pher mak mi denti ba bat ngingit tip hiru ba tangga kam sarkar namla su ban priang na kudup lot di barokhat handai haju ko po bat ngihap su thuru ba ka jingkot jingkhia jong ka memei mariang kalong badan kam hadu kata marman laus nem ngi juraki ya ka ski penek mai mariang bat kedon ke jo ongru ba ar fi pom wei ding haban thong spa atli na sejar tali namar ladangi ki klau kitab ki kiwa ki mlongsu an pendon kam na ipat ngin yo kata ka jingkot jingkhia ngathrai don wei ru banam yo kubur ba bling im kwa ka yo ka kot ka jingkiu jong jala bro ko hendrai kam semut pat kata ka jing yo ka kot ba haban ya penyok pat ya jing bet jing biang jo kami mereng ke bangi kun mering don kam man ring musim man yo kata ka er ba khoi pasubah bat kita long tong wa la kelong kan bentaru ni ya kran kata bat de halo kata nurem hi bat ka seng na ka por beling persa ya kini kismen plan kebadon hai benta ba per man ikra pencot ya kami mereng iwan kini company na sobar tapi kran hok jing sa kadungut ki kun samla beli okam tu caka baboni ki long tagi nong upgrade bat kumtar tetel ri babuni ki wan ra ki nong terina sabar bat khadu ka war fi ki wan bena sabar teng ki wan penjulor mi yang rai khadu ka wai mi i kan nu ka jimun toy pat ya ka jala ber ko wai de lo kata norem abang yu panja selok ning yalam i sotu ba kilawat benia ba ki yang ka norem ba tu dulu nong dalai ru kam dai wan lilam ka sarkar sakibe pat ki he saipan na sabar ma khadu ka teng penjulor bat kan pendu no jing tanat jong saudong sokun yang te jaka handai ha ba ngasuyu i ka jing keren jong mentirang ba tang khamne sipang aglang ba ki social media wong ba kanam don kunu ta permanent structure andai ka ba ngai keli perthau ni kinong lam juga Green Tech Foundation kilo don ki jing tho jing tar ba kala penti kena bi don ka jing tmu ei ma ko ban ong kolong ba kambang athrai ya nuri nu ba penjelam bakla ya upaj ba ngasarai kejuk mentah kami su kejuk badang kadum sa kun samlai ka nang lastan ngasarai jing tho jing tar ka aktif hi nu a nu bi ngasarai pisok thu kata dei ngasu kwa pan ong government ba awa phile inu do project ngim khang pat barok ki denti ka jing ki ko makran kong jing kiu jing roi jong ka jala han rai haban jat ta consultation haban sim ka soro coba pun bolang hari kumbolong mata ka cakak projek sokla kejing ya soy ngasau ya cakmat be macam senang bangam baklang datib ha ka tarik bunai dek taragi ni sama tip bahag dan kot sela dai balai pat khanda sim pat ya ka jing menjurlang coba pun bolang blame consolidate state holder ba pher hasumnya cakmat kam kenang ba ngani i ka blueprint joko sarkar ke jing tmu ke jing mentoy bat ni hapsu thuru hato kata jing warna pan chna kita ki jing tmu sukar kadona mi jing ta ya tipung jam ba kadon jing ta nam ya kami mariang sodong sokon jong kata ke caka kumba kalong ngai jing krem ne ong ba kidon ta ki temporary structure ong ba kala belong ni tang suppose ngi kala belong ku cakan ja festival kumba su thu ko jing krem nyuk siam ba kita structure terus dia program la ban weng no handrai kata jing pom juding ngerong la su thu kum batai gini so la pan kemnot giding ti kata jing jipen sha jung su em bat ki kam te kalong kum no ngai thai su em so thu kama so tip kama
ban ngi sedang sim ki kot kislan ki samlang ngan sepej benia kama ban ngi seti benia masjid la jong lenti ban rai ka liang ko seng thrai ngi kumba ngi wan mata ka singi ami sim ki samla kibla ti benia de su tang mata de thrai la jam sistem tamai thrai ka wat benia na ka kam ki la don ki expert ki ba don senda jung ki ru ki ba yarap lang na ka liang ko seng ni do rangkan bat nga thrai ba ko ka mai mariang ka blong kongsan nam taban penne pensa hi kuma kren nang kong ba sngo ba tak agreement ko ayat ni sem snang kani kam dei phi ka project baret kari project ba he la da hadu lai phul riu plus bat lai phau ko long riu phul riu akar ka jaka ba ai te du hunru phul akar ka jaka ki ai ti hap so thu la da kadi jaka juno di haban ya di republik hari ban simlang kumo ong haban pet de ke i ka bala ban long ke i bamla ban long bat hap so thu ke i ka blueprint sarkar ke cimentoy ba kumno pat ki hampej du haton kadon jingta nam jaga environment ki terung tuwa kham tam ni ke pung yam mar ngi kren nya kata pat tang tu jingtu jebo na pusur solong pati pung yam kala kharo kala swa di ka sarkar ngatrai hap so thu ngi ya kemento ho ya kita ki jing facilities ban persobhaya nu rai ni hap lu kan terne pensa pada jonglong jiman jok me marian ki proko haswa ban ya jekno project wa he ka sarkar ka de long shai ka tak blueprint ka jongka telkom ka clarification mene ka long ba tagi temporary kam don ta permanent structure rai kinsna kita ki resort kinsna kita ki spa kumno kan ban susna da ten ke julap mo perthai singi junu ba kita ki resort ba ki jaka ba don kam ki spa ni kita kinsna da ten ni tang masuker tang plastik tinga trai ke jengmut us em ngal umla so to te hendrai I ngasang ye pej bine na kam ngang ye motor ka singi kum kolak sim rai rang ba ki samna tigi us pej kini ki tip khama ka ki resort la le ngiru dang kren nang sakren ki sa sim lang ki kot slai ngi pej bine dai kum ba ku ong ba ki sun sla ko pej peslong ni ka dong mi puli wa ki to kita ki agreement kwa dana kti hendai kum agreement I kalong ku kum pen pau su em kalong da kum te manu ngadai manu balak kata ka jing chok kan kren sa mentang ini kerbe stang goi kapang habai de bagade jing pom iki diang hatu kai biru ban ong namar balada pom ri pai ba la ban sakam ni sa ban kit don de da kale sarkar ka biang ni hi ha kanunu kama ka penta nanu ka kamat I khadu khwai pai ba I nong sa thombor bat unong kelas opru kande da le ki ba kham halor ngi ba ka ajang teng kanok siliang ti handai halor kata kanong rem sakren umni ba ka sarkar hasab kan sim yu kanu senjang ya ke ban ya sakmat ikunu project ba he kariban simlang perlong te public hearing te perlong kita liban sim ta consultation na ki state holder ba fair khana bungi ya pej benia la kalong kaman kumnu namar ka sarkar hi kamni ka sarkar juno ka sarkar jumpa ba banam ta paj ba kanam la bande don bor akani ka risin sar paj ba hatu bi ba ka sarkar ka kwa ban ne shortcut ya kata 10 billion soka hi ka jing mare shortcut bun sien nai ngai ba kanam don kanu ka stability nam ta ga jalai bor koi ba phimdon ya ka route map ka balong ya step by step ban chu rangko jubor nga thrai la ban kedia ko stiu la ban kedia sangkai ka tang la ban tip ti ka sarkar ka habis thu khama la ka wa ban tei ya ka jala ban long stability ka yu ka kot ngasgo de ban ya rangkat bat kasur chu paj ba Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya